jing ya lên ti ka jing em dan chi bon ki jing ya le war jong ka per thei ya jing dom hang ta ki ya le jing e jing tin jo bat khu slai sha no ba in pai la tang sha mi u jisu trai ki trai ha jing ya lên ti ka jing em dan chi bon ki jing ya le war jong ka per thei ya jing dom hang ta ki ya le jing e jing tin chu bat khu slai sha no ba in pai la tang sha mi u jisu trai ki trai what shep ting hap ding ki jing e what shep ting ha ki jing ya ne tu pa shu jisu shan ya tang ha u ya pi on ai bo ha man lagi bo Jing at long trong the du diao hang ni ki lên cho Jing ar ta tiên ba chi shep tiếng cùng nu kinh yên cho yong ba cho ru ki nang cho sha nu kinh yên pai pai shu jisu pai tang sha u what shep ting hap ding ki jing e what shep ting ha ki jing ya ne tu pa shu jisu shan ya tang ha u ya pi on ai bo ha man lagi bo what shep ting hap ding ki jing e what shep ting ha ki jing ya ne tu pa shu jisu shan ya tang ha u ya pi on ai bo ha man lagi bo ya pi on ai bo ha man lagi bo to ningkong e nga ai ka jingu ka buram soblay tamar ba la panla e nga kumni ha ka ba nganyo e kanikalan banya samlem ka khubor nakaktien ka jongblay lengba kanikarinsan ngapan pau ka jing khublay nakamta ka Christian Multimedia Committee jong ka jiseng samla sinod ka jongi balingba kani ka Good News TV nane Good News Channel kalalong ka jing kirku ka jing mentoy ya sibon ki mensim ki bokodor ha ka bangin yo ya ka jing besa nagaktien ka jongblay bat kum juru ya ki jing tip syapang ka jing im ka jonga ka jongi kat bangidang im ha ka nigasla perthei ngai khublay nakamta jongphi iwe piwe ki belong ki prabangi be i ki jonga ki parlok ki parajor ki baspet ya ka Good News TV ki basngap ki basya skor ya ki jia kren ki basngap ki basya skor ya ka jia selok nagaktien ka jongblay lapidan hangno
la kalong la phiyeng phiya phishong hala ki jong ki ying kisem ne hangno ke jaga ka ba phi phidon na ka leng ka jonga ngasngo ban ai khuble ya phi iwei pi wei ha ka kerteng ka jong trai bat unong penim jungi uji sukris ki pra bangai be i ki jonga bat ya phi ki lok ki jor kat ki ba ngila ban yo sngo ban sngap ya ka khubor na ka tien ka jong blai lengba kani ka sngi ngadon ya ka wei ka phang ka banga kwa ban ya selok lem bat phi ban ya kren lem bat phi ban pensai lem nakamta jong phi bat kata ka phang ka banga ngala jin lengba kani ka por bangin yo ban ya selok lem bat phi kalong syapang ka jingjit kalong syapang ka jingjit ya ka ba ngala sim ya ka nongrem na ka tien ka jong blai na ka kitab Deuteronomy life holenong ka dekhon ka ba khatsan ka kitab Deuteronomy life holenong ka dekhot ka ba khatsan kiktian ki ong kumne tongine sngap ya ka jing penpule ya ka ni ka dekhot na ka ni ka kitab to khmi ngalabo hakmat jongme hakane ka sngi ya ka jing em bat ya ka bah bat ya ka jing yap bat ya ka basniu sasisian ngan penpule biang na kamta jongi to khmi ngalabo hakmat jongme hakani ka sngi ya ka jing em bat ya ka bah bat ya ka jing yap bat ya ka basniu haswa ka bangin lei syaga khubor nak tien ka jong blai kom ka je slok lang lembat phi hak ni por tung nya phai chu blai hak jing duai au blai ubalong ku pau jing phap neng ngai ngu imetrai na kom ta ka ni ka por ka ba mesya yangi bangin sngap ngin sngo ya ka khubor ka tien ka jong me lingba ka ni ka rinsan au blai langidan hangno langidan hakilenti ki singking ki bangiya ngiyeng langidan hakiyeng syong yeng sa ki jongi langidang dan hapdeng ke kam ki bangi ngitre ngaduai khmat jong me atrai ba men lek men pasiau hak tem skor jong kitu ki basngap kitu ki bapek ya kan good news bakin penlat por sipor atrai ban ailat ya ladi trai ban yes snap lang ya ke ka bakatien ke jong blai ka kwa ban kren hangi iwi piwi halor kani ka phang terabi mela penyeng lo jong syakri hak bakum kani ka por bat na ka benta kani ka por ban yo ban ya selok ya ketien bu khu jume to ya lami lo jong syakri kham tami ki jingmut ki jing perkhat ki jing bakin long ki jingmut ki jing perkhat atrai ki bla pen scam ki bla penjanai dame ublai khnang bakan long ka jing kerkhu ka jing mentoy nakam ta jongi iwi piwi ki bi ban sngap ban sngo ya kani ka khubor kerkhu trai kani ka por ka bangiyo atrai ya kani ka khubor bukan long ka khubor ka ba im ka ba dimensium nakam ta jongi iwi piwi sim ka buram saladi trai sngo ya ki jing duai jongi nabak teng ji suno pun im nganguk ngedam ngapan duai nadum ta sinum jukut ru amen ka khubor ka bangangadon ban ya sam lembat phi ki prabangai kalong syapang ka jingjin ya ka ba ngalapen syong nongrem naka kitab Deuteronomy life holenong gadekhon ka ba khatsan ki prabangai ba ihai ka jonga bat phi ki lok ki jot ublai ulathau yang nga bat ya phi hakador ka jong uhi ka bible kaya thu yang apa dia pi haka kitab Genesis kalenong ke beningkong ke khot ke ba arfnyo bau blai ulat hau ya ubriu haka dor ke jong uhi ulat hau senrang bat kenthei yaki bat haba ublai uthau ya ubriu kenthei bat senrang ulat hau kerpang yaki naki weipat ki jing thau bat ki jing pelong ki ba ublei ula pelong ki ba ublei ula thau hapo kani ka perthei ulai haune ubriu ya ka bor ban sensyar ya ka bor ban khmi ban sumar halor ki ei baro la ka long ki to ke ben hapo ka duriau la ka long ki to ke ben hangte hasun beneng
Lani lakalong kitu kibadon hakani kasla kendo. Ya kani pila ban pai sektian ke jong blai nak kitab Genesis kelenong kabaningkong. Layat hu hangi. Bau blai ula hangi ya kabor ban sensar ban kami ban sumar ya ki ai ki jing thau ki ba kodo ki ba ula thau hakani ka perthai. Om tang bau blai ula hangi ta kabor ban sensar ban sumar ban kami ya kita ki jing thau ki bau blai ula thau hakani ka perthai. Ula penia pher yang abat dia pi naki weipat ki jing thau ki baula thau han ka pathai ka baula ai kirpang hau briu ya ka mon ka balai lu banjit ngan ong ya pi ki pra ngai ba i ki jonga ya pi ki parlok ki pra jor ki ba i ki jonga dai tang hau briu ba ublei ula ai ya ka ni ka mon ka balai lu bangila banjit ya kanu om sim ai ya kiwe pat kijing thau ha kijing pelong ke jong u ndai ula ai tang hanga bat api ki belong kijing thau ki ba kerpang ki ba ublei ula thau kerpang habang ipe sekatai ka kitab Deuteronomy lai polenong ga khot ka ba khatsan laong ba ong hakmi ngalabo akamat jongme hakane kasngi hakmi ngalabo akamat jongme hakane kasngi ya ka jing em bat ego bha bat ya ka jing yam bat ya ka basniu habang ngi pai ngi pule ngi dem ngi puson ya kita ki kentien ki ba ublei ulong kapen i bau blei ula ai kamon kabalai luit nakam ta jonga bat jong pi bangin jit ula ai kamon kabalai luit yang bat ya pi bangin jit ublei sim ong lani sim bu tang kawai sim le kumta sim bu tang kawai sim ong yang bat ya pi hakmi akani kasngi galabo ya ka jing bha bat ya ka jing em lani hakmi akani kasngi galabo ya ka jing tim bat ya ka jing sniu sim ong kumta ong hakmi ngabo ya pi ya kini ki artli kabamut bau blei uai hakamon kabalai luit kajonga bat jong pi banjit lada ublei sa yang abat dia pi lani lada ublei a yang abat dia pi kan kamon ka balai luit ka bangingin jin ublei unombu option ba mangabat ma pi ngila banjit dai halor kani kanong rim ba ubreu udon ya kamon ka balai luit ka ba ula banjit ya kanu ka ba usngomon ka ba usngobit klem dadan mano bala ban khang ula banjit ong ka kitab Deuteronomy lai pholen ong ka dukhot ka ba khatsan ya ka jing im ne ya ka jing yam ya ka jing bha ne ya ka jing sniu ong ka kitab Deuteronomy bamangabat mapi ngila banjit ya kata ngila banjit langi pai segaktin ke jong blei om tang hakani ka bentah ka ba ublei uai ngi ka mon ka ba lai luit ka bangila banjit nei la dangi pai seg kitab ka jong u Joshua fusalunong ka khot ka ba khatsan ublei ula ai hanga bat dia pi ka mon ka balai lut bagin jit ban syakri ya ublei ne ban syakri ya ki weipat ki blei larangi pai si kitab sam ka basis pakat kendai ka khot ka balai loong ublei ula ai hanga bat dia pi ka mon ka bangila ban jit ya ka lenti ka basisha ne ya ka lenti ka bom sisa larangi pai si kitab Deuteronomy pralenong ka khot ka bak ningkong haduk ke basau pusan layatu bau bleu la ay nga bat dia pi ya ka mon ka bangila banjit ya ka jingkerku lani ya ka jingtim
Pai sekejir wai sam ka ba shispa khat khandai. Kad khot ka ba shispa nyau phulai ka long. Bau blei la ai hangai phi ka mon ka ba lai lui bangin jit ban iet ya ki hukum ke jong blei ne ban isi ya ka. Ka kitab Isaya san prilonong khot ka ba sao. Blei la ai hangai phi ka mon ka ba lai lui bangin jit ban pen sngau bahai ya blei. Lani bangin pen sngau si ya u. Ka kitab Jeremiah arkundale nongger khot ka bakhat we ublei ulai nga ba dia phi ka mon ka balai lut ka mon ka bangin jit ban ya ka jing thmu ka jong blei ne ban kin taj ya ka ei ka ba ublei uthmu na ka bata jong na bat jong phi laringi phai sa ka gospel ka ba kat kum umathios ril nongger khot ka ba arpusau ublei la ai nga ba dia phi ka mon ka balai lut bangila ban jit ban sakri ublei lani ban syakri ya kaspa ublei haka gospel ka bakat kum umat hios nyul nongger khot ka bakhat lai ko khat sao ublei la ai nga ba dia phi ka mon ka balai lut ka bangila ban jin ba ya ka lenti ka bakhim ne ka lenti ka bakloi si bon ki ki wei pat ki ja jinggit ki ba ublei ula ai ka mon ka balai lut ka jonga ba ka jong phi ba ngin jin ki pra bangai ba ihe ki jonga bat ma phi ki parlok ki prajor ublei kwa ban pen bor lani ban pen kongo jubor ya ubriu ha ka bai dei bat ka jingjit ju kwa dan lei ru ban pen bor lani ban pen kongo jubor yang abat ya phi ha ka bai dei bat ka jingjit ya ka jingjit ama kata ka dau ki pra bangai ba ihe jonga ublei ula ai ka mon ka balai lui ka jonga bat jong phi kani ka mon balai lui ka jingjit ka jonga bat jong phi ken mau para bangai ba i ken mau kum ki par ki lok ki jor ki ba i ki jonga kawan ra hanga bat api habangi jit ya kanu ya ki artli ki ken mau ki para bangi ki jonga habangi jit ya kanu lingba kan ni ka mon ka balai lut ka ba ublei uai hanga bat api ngin ken mau bakawan ra hanga bat api ya ki artli ki ka baning kong ka jing kerhu lane ka jing ba ka baar ka jing tim lane kajing jin kini ki artli kiwan haba manga bat mapi ngi pendon kam ya kata ka mon ka balai lut ka jonga ba ka jong pi ha ka bai dei bat kata kajing jin kawe nak kitei ko ki parlok ki perjor ko ki prabangi ba i ke jonga ngin yo man habang ijit kawai na kita ngin yo man ong kajin nedet ko ong namar ka day ka jingjin ka kabu bang yo mat ya ki na kita ki bang ngijit day ka kabu ka bang yo mat ndai ken mau baka day da ka jingjit ka jonga bat jong pi bang yo mat la ka long ga jing bha la ne la ka long ka jing sniu ki pra bang ba i ki jonga bunsin ngaju keli la de bat ko ki parlok ki parajor ki jonga bunsin ngaju keli la de ya ka wei ka jing sisa balai ba khambon sien kani ka jingjit jonga ka khambon penban ka jingtim ne ka jing lanot ban ya ki jing kirku lani ka jing ba ngaju keli ladi bon sien mat ba kadai ka mon ka balai lut ka jonga ngaju keli bon sien ya ladi balai ba khambun sin kani ka jingjit ka jonga
ka khambon penban ka jing tim ne ka jing lanot ban ya ka jing kerhu lani ya ka jing bha balai bakan ni kamon balai lut ka jonga ban jiet kamla banwan ra tang da sibon ki jing kerhu lani kamala banwan ra tang da ki ki bolong ka jing kerhu ka jing mentoy ka jing bha ya ka jing im ka jonga balai ngaju kali ndai khambun sin hi kawan ra ya ka jing sniu kawan ra ya ka jing lano ha ka jing im ka jonga kat bangadang don ha ka ni ka sla kendau ha ka jing perkhan ka jing puson bat ka jing dem diap ka jonga na ka wei ka sngi sya ka wei pat ban wat ya ka jubab jong ka ni ka jing keli ka bayai keli ya nga bon sin ki parlok ki ba ki jonga bat phi ki parabang ibe ngalap ni ngau thu bat kawan mi kani ka jubab habang keli ka tai ka jing keli da ka jing dem diap ka jonga halaka sngi ka sngi balai bak hambun sin kani ka jing jiet ka jonga ka hambun penban ka jing sniu ka jing lanot laban ong ka jing yap ndrei ka dula ka jing kerku ka jing bha kat bangrang perkhan kum ta ki pra bang ibe ka jonga lai teli ki ki wan pau ki wan mi ki wan sat ha ka jing mut ka jing perkhat ki jonga ka banga kwa ban bo ha pedeng jong phiru bakan long kum ka jing perkhat nang ni syakmat nadu menta ka ni ka sngi bapis ngau ini khubot kanang bakata ka jing jiet ka jonga ba ka jong phi kanum khambon ka jing sniu lani ka jing lanot henrei kan khambon ka jing kerku ban ka jing bha ka ban ningkong ki parabang ibe ha ka jing lam ka jonga ka jing skotu ka jonga haba ngawat kata ka juba kalong namar bang ngimtip ka dei ka ka ni ka jing jin lani nglaban ong ha ka wei ka kintin ka ka ni ka jing jin ningkong kawan ra kata ka jing sai habang keli la de ka ni ka jing keli namar bang yimtip kadai ka ka ni ka jingjit lani ka ni ka jingjit uwei unong ruai uba pau nam ha ka ni ka perthai uong lapen bor ringa ban im ka ni ka jing im habala keli ya u la interview ya u da ka wei ka kot khubot siapang ka jing long jing im ka jung u uong yang kum ni lapen bor yang ban im kani kajing im habau ong kum ni ko ki para bangai be ki junga ko ki lok ki jor ki be ki junga ukren syapang ki ki belajia ha kajing im jung u ki belanya ki belalam lenti ki belapen wandur ki belapen bor banjit ki jingjit kiba pen kela ya ka jing im jung u ban im komba ula im dan ke ka banya ya ka jingmut ke jing perkhat jung u dan ke ka balam lenti ya u dan ke ka ba penwan dur u dan ke ka ba pen bor u ban jit ki jing jit ki ban pen kela ya ka jing im jung u ban im komba u im kane ka pausai ba une unong ruai tip ka dei ka kane ka jingjit hende la susah pen bor la susahnya la susah yalam haki wei pat klam da tip ya ka jing sisa ka dei ka kane ka jingjit ong uwei uri krau uang ka jingjit kadai ke atiar baklan bor
ki bat ki kala depe hakabor ka jingjit. Kane ka atiar kadon hakikti, kadon haki donut, bat kadon haki jing perkhat ki jonga ban ki jongpi. Ka jingjit wong kadai ka bor ban raya ka lawai jong ka jingim. Kum talak ban ong baka jingjit kadai ka atiar ni kabor. Ka jingjit kadai ka atiar ni kabor. Hakan ka perthai ka ba manga bat mapingi im ko ki prabangi be bat kum ki bat kilok ki jot. Don sibon ki jingkirku. Ki ba ublei ula penkre. Ne ula bu lupa nakam ta jonga bat jongpi. Kat lu kat ni kan sipen pau kan sipen sengau. Kum ka nuksa. Kum ka jing penim. Ka jing pelaj. Ka jing penkhia. Kajing roy kerhai, kajing dabbiang, kajing kiyo kiliang kibenta baro, kajing job, kajing suk, kajing singan, bat sibon kiwai pat. Kiba ublay, ulabu lupa hakani. Kapathai kaba manga bat mapingi im ngisong ngisa ngitring kita. Bat kabula penkre, na kabenta jonga ban jong pidon sibon kini. Henry kin mau prabangi biin. Wat la ula ublay ula penkre, ublay ula bu lupa yakini. Hakani ka perthai ka bamanga mapi ngi im ngi syong ngi sa ngi tre ngi kita. Penban ka syong sahanga pat hapi. Langi tip ne im ka kani ka cincin. Langi tip ne im ka kani ka cincin. Ladang itip kan long ka atiar ka bangingila ban pendon kam. Kan long ka bor ka bangila ban pendon kam. Na ka benta ka lawe jong ka jing im jongi. Lada manga bat mapi ngimtip. Ngimtip. Te lasya penbor, lasya nya, lasya lam lenti, lasya penwandur. Haki weipat. Kiba sim kabu. Ya kani ka atiar ka badon haka kti, haka badon haka donut, bat ka badon haka jing perkhat ka jonga bat ka jongpi. Kum taki prabangi ba ik ka jonga. Ka jing kerparit ka jonga na kam ta jongpi kalong. Habangi jit ya kanu. Tungin tip kadai ka kani ka jingjin. Kadai ka kani ka jingjin. Kabaar. Bon na ka jingjit ka jungi kalong kambun sien kawan ra ya ka jing sniu kawan ra ya ka jingjot kawan ra ya ka jingjam. Namar bangim bisyar ya ka jingjit. Ngim bisyar ya ka jingjit. Don sibon ki babha ki basniyo kan ka perthai ka ba manga mapi ngisong ngisa ngiem ngiyat ngiyeng ngitrei ngikta. Ombaro kilong ki babha. Ombaro kilong ki basniyo. Kidon ki basniyo ki bangidei ban syukun taj baik. Kidon ki babha ki bangidei ban syupriang baik. Kata kalong ka perthai ka ba manga bat mapi ngiem ngisong ngisa ngitrei ngikta. Watlah kalong kum taru. Kalong kabadon kam hadu kata-kata. Banda bisyar penia. Ia ka jingjit. Namar om baro kau bha. Kaya day ne kaya hap. Bat nga lani bat pi. Om baro kau bha. Kaya day ne kaya hap. Bat nga bat pi. Kum penuksangan ay. Kajing kadawai. Kadon kadawai kabayadai ni hap bat kiwe. Henry kala banlong kabi na kamta jonga bat jongpi. Kadon kadawai kabayadai ni hap bat nga lani bat pi. Henry kala banlong kabi ya kiwe pan.
Namar kata ko ki prabangi bi ki jonga. Ko ki parlok ki prajor ki jonga. Happen dan kam ialah ka jing tip. Happen dan kam ialah ka jing start. Happen dan kam ialah ka jing syampang. Habangi bisar benia. Ya ka jing jin. Namar klem da bisar benia. Go ki prabangi bi ki jonga. Go ki parlok ki prajor ki jonga. Kababha la banyu kum kabasniu. Kabasniu la banyu kum kababha. Lada manga ban mapi ngim bisat nia. Ken mau honi ka perthai ka bamangi ngi im. Ka perthai ka bayam pen thame na koi ka por chui por. Ngila banyu baka babha la banyu kum kabasniu. Baka basniu la banyu kum kalba. Kum tahabang iyo, ya ka kabung iyo, ya ka lat, banjit, ya ka no kanu. Haka jing im ka jongi. Ken mau ki prabang ibe i. To da bisar bnia. To da bisar bnia. Kadang bakata ka jing jit ka jonga ba ka jong pi. Kan long ka jing kerku, kan long ka jing baha. Ya ka jing im ka jongi ka ba man la ka sngi. Ublay wong hakak tien ke bakhui ke jung Jacob kalanong ke baning kong rekhot ke pasan wong lada uno uduna ya ke jing start lani ke jing syampang to on pan na ublay uba ai keloy kum tahaba ngiyo ya kanu ke kabu bangin jit ya kanu bat habangi bisar benia ya ka ai bangin bisar benia ya ka ringkat kajing pan kajing ina ublay ya kata kajing start ya kata kajing syampang kenang bakata kajing bisar benia kajing ya kata kabangi ngidei banjin kandalong sisa kajing kerku kajing bah nakam ta kajing im kajungi kum kibriu kabaar akabakadu bat kabalai kalau ngem ju simkhia nes ngau kit kli ya ki jingjin ki jongi barok ngeng ngiyatim baka jingjit ka jongi kadan ka jingkta bat kawan ra ka jingkla ningkong ka jing im ka jonga ka jongi simet kadon ka jingkta bat kawan ra ru ka jingkla haki ki badan saudong saukun yangi bat kadon ru kajing kta bat kawan ra kajing kelaru haki weipat lani hakajing im jong ki weipat ndai ka bas ngausi ki para bangit ba i ka jonga walangi tip ya kani kajing sisa baka jing jiet kadon kajing kta ne kawan ra ya kajing kela Henry bunsin hi manga bat mapi ngem yu simkhia nis ngau kit khli ya ka kabangi jin ya ka kabangi jin ngijin kat baya ong ne ya song sit lem ki we ngijin tang ka mentoi sipor bat simet Om don kata kajing snow kit kli ne kajing sokhya ya kata kajing jit bat kajing bom don kajongi ya kata kajing snow kit kli lane ya kajing sokhya kalong ba onda poe ka por ka bangi ngijit ngimyo ya ki bakane kajing jit kadon kajing kta bat kala banwan ra ya kajing keli ya kajing kela kaktien kiriu start kiriu krau kabalai pensawa haki por kiba mensua kabakila kren haki tiki por kiba maki ki im go ki para bangi bi junga bat ko ki parlok ki parjot kadang yai pensawa kadang yai sawaru hadu kini kisngi ki jonga bat ki jongpi ki ju ong kumni dajet ya ki jing perkhat jong pi
Namar kini ki jing perkhat ki jong phi ki kelalong ka ktien. Dajiet ya ki ktien jong phi. Namar kini ki ktien jong phi ki kelalong ki kam. Dajiet ya ki kam ki jong phi. Namar kini ki kam ki jong phi ki kelalong ka jing melin. Dajiet ya ki jing melin jong phi. Namar kini ki jing melin ki kelalong ki jinglong. Dajiet ya ka jinglong jong phi. Namar kini ki jinglong ki kelalong ka bakut ka jingim. Habang apai pangapuson nga perkhat ya kini ki ktien belapen sawah. Da ki riu krau ki riu sta. Kapen perkhat ya nga. Peleng. Habang ngajit ia kano. Ngadai banda simkia. Ngadai banda don ia kajing sngau kit kli. Namar kita kiwan kerto kela syanga hi. Kumtangi don kajing kit kli ke bakrau habang ijit. Bat namar bangi don kajing kit kli ke bakrau. To ngin simkia. Ya ki ba ngijin. Ki prabang ibe tunga bat mapi ki parlok ki prajor. Lasai kesngi. Ka arfinyo tarik jong ubenai Februari usnam arja arpulai. Ngin saya mi na laki jong ki yeng ki sem ki jongi. Ban leh ban jin yiki nong mikmat jongi. Syaka dorbar tauan kajala. Lapen kubor hanga bat api. Kibeldap khat pras nem syaneng. Bangila banlong kinong jin. Ya kita kinong mikmat. Syaka dorbar tauan kajala kajongi. Tungin tim. Baka jingjin. Kadai kabor baki ikhtiar. Kaba omtang kani ka konstitusion jong kari India kalapen kubor hanga badapi. Ndai lapen kubor ru tau ble. Dah kabau hanga ya pi ya kamon kabalai lu. Tungin tip ka kani kadai kani ka jingjin. Tungin tip kadai kani ka jingjin. Tungin da bisar penia baru. Hasuah ka bangingin jin. Ya kita kinong mikmat ki jongi. Tungin simkia bat ngindon ka jing sngo kitkli ya ka kabalapun kubor hanga badapi ba ngila banjit ya kita kinong mikmat. Namar lada manga bat mapi ngimtip ka ni ka jing jin. Nginlong ki bla syaring kentong. Syaring bat syak kenting. Hakil jong ni ka pertai. Kiba penwandur yang ngabat dia pi. Bangin jin. Klem da bisar punya. Bat klem da don. Ya kajing sengau kia. Bat kajing sengau kit kli. Ya ka bangi day. Banjin. Tukum talah saya ka bangi mi. Nalaki jong ki yang kisam ngada kerpat. Daka bensim ka bas sengau ret. Daka bensim ka bas sengau kia. Nakam ta jonga bat jong pi iwe kat ki bala banyu sngau lingba kan ni ka rensan. Ngintip ningkong. Ka kan ni ka jingjin. Ka dei ka kan ni ka jingjin. Ka ba hanga bat happy bengila banlong kinong jin. Bat bengila yo ia kata ka jing sngau tu. Nginda bisar benia. Ya tak jingjit ka ba manga bat mapingi di banjin. Nginda simkia. Bat nginda don ka jing sngau kit kli. Ya ka ka bengi day banjin. Oh, ki pra bengi ba ki jong bat pi ki lok ti jor. Om day tang na ka menta ka ni ka election. Jong ni ka snem arja arpulai ka election ka jingjit iki nom mikmat. Syaka ying dorbar tauan ka jingla ka jela.
hen ken rei ken mau ya ni kawai ngidang yai tang san punyau teli kisngi how news nem wa thamai usnem arja arfulai bat ngidang sa kumba lais pa pra teli kisngi kibangidang dei ban jam ban yai nang ni syakmat kabangim tip ka ka banun cia ke kan wan long ha ka jing im ka jonga bat jong pi ublei ula ai nga bat ya pi ye kani ka akyar ye kani ka bor banjin to ginda bisar punya da ka jing sngok ya ban ka jing sngau pit kali ublei ni ram ublei kusan bor bat ublei undak ku yang nga bat ya pi habang ijin ya ka ba ublei u ai nga bat ya pi kamon ka balai luit ka bangila banjin kanang bakata ka jingjit ka jonga ba ka jongpi ka bangijit nang ni sakmat kan long ka jing kerku kan long ka jing ba ya ka jing im ka jonga ningkong simet ya ki badong saudong saukun bat ya ki weipan kiba im kiba ya salang hakani kasla kendo ublei kaktien ka jong u ka kitab di tani lai pholen nong kad khot ka bakhat khandai wang ngapen smai da ka baneng bat ka khendo hakani ka sngi ban saki persya ia phi bat ngalabo akhmat jong phi ya ka jing im bat ya ka jing yap ya ka jing kerku bat ya ka jing tim namar kata tojin ya ka jing im kenang ban yo im mame ban usembai ujome sap kata kalong ka ba ublai ulah kan tujit ya ka jing im kenang ban yo im mame ban usembai ujome ublai kerku nakam ta kapuram kacapu amen ini pendem ublai hak jing dawai ublai belum kupah jumpa peneng sa sisien pat trai ngidam ban aingu hakis lajat ki ba khoj ki ba kentang ki jome markani ka por atrai ki ba mesya ingi bangin sngam ngin sya skor ye kaktin ka ba im ka ba sisya ka dan por ka jome ka balalong ru trai ka jingker ku ba ka jingbam ka ba dai men siem nang ta chongi mela kren hangi trai ling ba usyakri barit ujome hakabai dei ban ka jingjin mehi blei au blei mem ju kwa mem ju pen bor bat mem ju pen ko ngu ju bor yang bat yangi bangin jit ya kanu handai mela ai yangi ya kamon kabalai luit namar pengilong ki jing thau ki ba kerpang ki jome ki jing thau ki bala thau hakadur ka jome kum ta trai ba it tu pen syai tu pen sngotu wangi bahabang iyo ia kan ni kamon ka balai luit banjit ia kanu wan ai atrai bangin num tip ka lani ka dei ka ni ka jingjit wan ai atrai habang iyo banjit ngin jit atrai klem da bisar punya wan ai ablai habang iyo banjit ngin jit klem ka jing sngauk ya bat klem ka jing snaukit kli ya kanu ka bangi ngijit namar au blai klem kita dungin tim au blai bangi yo man penban dia ka jing tim bat ka jing yam om ka jing kerku lane
ia kajing bah. Try be i bat bi snai. Meju kwa ba manga bat mangi ki blong kajing thau ki bokodor ki jome. Ngin yo ia kajing im kau bah. Kajing im ka badap da kajing kerku ki ba me mela kerku kerhai akan keslakan do. Me kwa pengin yo ma ya kita. Kum ta try be i ya rap ingi. Habang ijin. Ngin yo man atrai ta kijing kerku. Kiba me melapen kre lupa, kiba me melabu tingkai. Nakam ta kajing im kajungi iwe biwe. Walai trai bangingin jit. Da kajing penbor. Da kajing lam lenti, da kajing syanya. Lani kajing penwan dur. Jong ki wei pat. Henry ablay. Abingin wat ika bor namehi. Nabame melong ublay ujongi. Simatrai ka burom saladin ang nagpor. Sengaw bat sengap ikijing duhay ki sekri ki jome. Nabak tengok trai binok nim jingi ujis kris. Nganggu ngadem ngapahan ngaduhay. Nadumta simjiko dulu. Amen.